Ka AIR FM Jongpi sa sisien pat kapliang sa ubhay pi baro kinong sngap sa ka science serial. Sya kalasya. Kublai pi baro kinong sngap ka AIR FM Jongpi ringkat ka jinget relang ka Vigyan Prasar Noida bat ka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya hakane kapor kan wanlam sapi ka science serial Sya Kalasya. Minta ka sngi ngin pitsngau sapi ka benta ba arpusaw ka bala ai kerteng ka jingsngau thu sa phang kaladi. Kibanesim benta hakane ka program ba minta ka sngi kilong iban kerjaan karena yor iri judia renga, ilamprang sngi nong put, iroserin dekar, bat ikrau perkat, thank you. Ya ka skript la pinbit pinbiang du Dr. Manas Pratimdas, bat Dr. BK Tiagi. La pinwandur cakaktin kasi, da Richmond Karluki. Paralog nong sngam, hakani ka benta bumenta ka sngi. Ngin yakren sepang ki mesin, ki badoni ki jing start, ki basuki-suki, ki la kelalong, ki badon ya ke jing ngotu sepang yaladi, bat ki hok jongki. Ki don ki badawa ya ke hok katkum ka an bakin light nya ke jing sya leben, bat jing sya pendon kam bakla. Ka don kawai ke mesin, ka balaya ceprang baha, haka imlang saalang. Ki don ki robot ki bayaki da ka basange trikam, bat ki bu ikinong ba, haka jing sange basipor. Kidawa ya ka hok, namar balarai ban pinkut no ya ka jingtrai kam jongki. Kadai ka ai ka bas ngop la shisha, bat ka ba om sengola mudur. Ti lada pikwa ban tip susu sepang kani, ngap ya kani program hadu ban dakut. Tak selam badan pelawan sini sah selo. Nak don ni pi bak si benai Tapi sengaja badan mentah pi wan cuti combination ni. Oh, kasinong la jong ti balai pi umjo. Kasinong balak ha bat penhek pensan yang ati. Pi tre ha company ha Bengaluru ba? Hoi manda. Dia pi nak mau ma. Ngakan mau kan ba namar mencam sene ma pi wan chani. Ngakan mau peti ba pi tu ingi. Oh. Makan ma ba pasi itu engi kana ba pela man ba piwan sini. Haga kam jongi te bandam ki bundi ki igi ba pela bengi kenduk nak kapor sa kapor. Ka kana pela ayu pat mentah pi don ba. Sangap mene tu pi sa phang ka wai ka khana sa phang ki roban. Man bang yo sngo sa phang ki robot na ki paro ba jon kai hieng. Ngaru yo sngo ki igi ba pela shisha. Kalong kumni kan kong. Si sien na dan wei roban ubaya jenis riam yu brio. Bat uya ya kesurok bat nam ba kaya kayang. Uya ya pada surok lu set mama. Hoan. Haduk bala jantan ra ya udah ki taksiru. Haba kom tate, utau nong nya taksi ula de bandom ha pi mo. Ula dom kan haduk bu sange ke taksi ba uhlai tau roban. Ka long shisha ka jing mahi ki kali bayat mo badan. Hoan. Tang bau tau robot la suang ma. Besong apa kata taksi lu lapi tari pi mo. Ho, kila dom ha. Kila ong bau lamat la iman. Tang ba kila tepat am bau de roban. Utau nong nyak taksi tu la ong ba ubri udang la ban mat la. Rium ngau la muder bau robot unliak kumta. Haba ura syamai kata ti. Hatu utau robot shim na pen pai ketien. Hakapor baki brio ki khadia robot baca khlia. Ula let hajan kata taksi. Kibrio besong hapo apat kila ong balai ba ubu jing maya ki kali bat kibrio besong haki. Ula juba kum nu mau tau robot pan. Utau robot ula juba ba khlamut ban le kumta. Tang ba ula poi kumta karukam namar ba ka gyroscope jong kam tri kam bahasyo. Kabala iyo ba kata ka gyroscope pan?
Kata kadai ka ba kemi bat penyat yo robot. Long beli teba kim sim la moramot biang se ya kata bakan pha biang kor kumia to robot. Utau robot ulai thu ba la syuk menteri kam. Katarik menteri kam ro kala kut no. Kinong snai kala ade mempai bahakan ba kum kita ki robot. Kim dai syuk banyak sakama dai badan. Hoit ken. Na kata ka jingya klumar tau robot kala don sa jing deng kaliru. Kamut ha kata ka jaka ki robot ki hi surong. Hoan. Dan mama sada kiwe de ki robot baya ayata kapur. Hoit don bandam. Kadan kawi ka robot baya nadien. Kala keliau tau robot baule ayu hanta. Tiu la juba kum no padu tau robot. Ula juba bau syuyat kaya surang. Ulai thu ru bau la pentut ya jingya kali. Hatu usung thu seba bau den kata ka jing e. Hoit kedai. Ha jing sya ka dan te kum ta ka jaka. Kum no pat ula yo ban mi surok mo. Ha kata ka step kin manda. Ula syam baka kerdop jong kata ka jaka set baka peli. Kum ta ha bau la yo iya ka surang. Ula sngau bau de ban yat hi bat let syakar khana. Long beli sumla dan sebai iu pot bumi. Ngatharai shindan pi bayu i. Ula le kum no pat ba anda loi kendu i kata ka wi pat ka robot. Ula keli la ulong ni em ban yat lang bat ka tukat ni minat. I ka bada sung thamula syah bi kata. Asu kum shi samla. Balai mau kwa banyak lang kum ta. Tang po unla ban sya ni la dia kan manda. Shan, akan aku rukom mo? Tie la ta kata ka wi ka robot ka yat bet ya ka rukom ba jai jai. Ma uru unla ban penbut ya ka rukom ya jong ka. Kanang po ampoi sya pedeng serok kan. Ratriam ba banyak lang. Hoan. Maka ru kala dan halenti banit pai sila ka jaka ba dei ban chongkhop te. Beli u ha banyak sakama kumta mo. Kadau hi kalong ba uthu banit sakar khana. Tang ba sngo mentoi shu hi ban let namar ba ya uchep jong ula weng no. Kena berat da sya shu i u ban rung. Hatu susi badan halar kata. Kum kini ki robot ken kong shutip sapang kata ke jing sngo. Tama kimla pat ban pen sngo la dia. Sumlasna ya ki banan jing sngo tu mo. Hoan. Kini ki zat robot di ki date na kapateng barim. Kum ta kimla ban sngo kum ta. Dia se ki bashna kam hadian te. Lala ban bu e kan ni jing sngo mo. Hoat kong. Utau robot ula kwa ban pet yet ila dia. Bau i kumnu kata kapor. Ula pet shisha. Kata ka robot ka bayat lang. Kalau ong ba haka dukan dia kwa hi ka dan ko we ka yet. Kila ban let hang ta ban pet yen. Long di kuai ti ula pasulung ngopi. Bat be no ya ki mo. Kalau long sisa kum ta gen ba. Anda kila poi kata ka dukan. Utau nong dia ula keli hatu kwa abam kwai ni em. Tati ka along ko bakran ni ka ek bamla along te mo. Kum no hi robot bam kwai. Hitem tau nong dia ula ong khnang ban khod ya u ban bam kwai. Ba ula ong bala da u bam kwai ka dur khmat jong u kan phu. Kila pet no em ba nang ta. Hoan. Kata ka robot bayadon lang kala ong ki dei ban yat bet bat kim dei ban pai shanu shanuru. Kata ti ka along kum ka parlok basisha. Hitem anda kila yat kham ka tukat ni kila shong that chwa ha ka wei ka ben. Tikle kan anyu bo hang ta. Utau robot la keli. Hatu ka dur bau yu iya la dia kata ka yen. Ka dei ka baki khot ka dur khmat basusi. Kalau jubab kumunu mo kata ka robot pan. Kalau ong ba ka dei ka dur khmat badap ta ka jing smusi. Kani baru kadina ka jing thut aka ka ruskop am badon. Hoan. Ka dei namar bam dan shu ka jing trai lang hapdeng ka software badan po bat ka dur khmat basabar. Haka jing shisha kat kum ka jing start badan haka juk benta. La em ba ban pen phaya kum ki ding jet robot. Kata ka robot kalau ong yu bala ban le kata. La ban bu ya ka jing tem ban pen bha shu ya ka rukom tri kam jongki. Ban da dengi ki brio te. Ni la le chiki bor bahalor pima ban wa jing harap na ka banta ka hok. Hoan. Tama kini ki robot ru kilale kum tahin mandam. Shanu pat kila let ba. Kilale chau aran. Udai u tapan badan. U aran te udai roban. Bapet ya ka system engineering ha ka municipal corporation. U robot ulalong he. Hoan. Di tang uni robot ubla kiyo kerdan baheb ha. Long kanyalam kata ka robot kanyi u syau aran. Hoan. Kata ka robot pat kalau ong baka haban penri shwai u. Lah da penri makana ru. Anda kila nyau kata ka jaka set ke salak ba umdon hang ta. Isa te bula ja.
Kini ada kasih kenal channel Baudan. Kata ke robot ke balai long pat umenta ti. Kalau ong bakin om lak bende kata. Kebala saya badan kata benlong. Kalau ong bakan pelip ke sistem jong ubar ko wei. Hakata ke rukam kin om lap shu ke signal. Tati uru uladan hakim kan. Lu habis ke ungu ma. Hoat kan. Habala ja ubay robot kom tati. Unong apa harati untuk syakli jeng kelima. Utau nong apa harati ul la syara aki pulen. Bakin yo ban toket yo. Ada sus ngap kom tati. Menui pima ban tip kakam sni iu bakini kira bot kila benne. Kikam sneo. Ngimpat juga semua bagi robot gitu. Nekeni ne peniap yeno katas nam bagi ladan. Kempat Julia pi kum kita ki kam sneo tia. Kabas sneo ko baja ka dai tangkum ka ta ka bangnya keran nadu ne. Tang ba lada bon ki robot ki ikul mar ki surok kalong hisya ka jeng ma phi ki nong yang. Ki dan tia ki batiang hadu ba kim not chu ban pha ela ki kun ban mi na yeng wat ban ne skol ru. Terajah iu kanya kata ka robot bela alam utau robot show aran. U aran dia ulas na ya. Tang bala da syuk pelip sapat ru kan penjat nam ya kerukam trikam jong Lada pelip lenter tia kala pi ban penjulo di channel bade ban penya ya. Ada perme apa? Wat ya kasih kenal. Kisalap yang ya. U aran ula penme yang ya tau robot ma. Ba ulas na ya ka jingka electromagnetic shield ban ka ya ki signal kan. Ngathara ya kita kanong ba ate. Kila ya keren bahas pang juta robot ubaja mo. Baro kira dan haki office, haki restoran, haki dukan sya. Baro ki social media ro kila dap da kani ke jingya keren. Tang ba kabor ke mau ki beriu ti. Kadai belengkot mo. Asya kelak banjano ka ki batamai ba ki beriu kisah no syakata pan. Hoat kadai. Tang ba ki pulet ti kenang wat be uni robot ublaja. Tama ki weipat ki robot kila kwa ban khot da ka jingelang para maki. Hakanu kapor ki yo ban khot penlang kita ka jingelang. Pi ikong. Haki babun ki jakat rekam kila penan kambe ti kini ke mesin badai ki robot. Hakapor baki arung mi pad ya keliang kamram bat ki brio. Dai kata kapor kan baki yo ban pen ya pur ya kata ka kubor. Ki babur ki kam ti lale lut ki robot mo. Hajan baro kan ki kam. Wat ka kam pelip jing plu ding ru. Buan balalik lagi mesin. Kibriu te kim dun kam syup ki bantur kum mensyua mo. Kibriu te buan ki tray file bat ki syuai hukum hi ki robot. Hakapur pelip ding ru. Kam kata ai di mo yaki. MP kam kata. Namar ki lala be ban sya ka jing khloit ru. Ngati ngasngo bakini ki mesin ki ajing ya dai kibriu. Kat baki brio pat ki le bam sut nyo yaki mo. Ki don ki khap lai. Malakhen bagi mesin ki degi bersyukur mat ki nong kelok pisah. Don ki balakot ya ki kena punya beriu mo badon. Hoat kan nga tengam la asu thu kum nu an khot kum ta. Haba 4 judan ka weiru ka jingja bagi mesin ken le kum kita ki kam sneo. Kani te ka pen I ka jing bom shania ka basong tanrai ka jing mo chi perkhat. Kibriu te ki shu thrai sneo ba ya ki babun ki por. Te ba uni robot bekertengu aran te udi bestart bahama. Hoat manda. Tang ba la da dan sa ka weipat ka pateng jong kini ki mesin ken sa kam start shu pi. Tang ba kat aduk mentah ti 4 don dan. Kat aduk mentah ti 4 don pi ba. Banda poi kita ka por te mo. Tip shu kin long kum no kita ki mesin. Anda poi kata ka por kan ki mesin ki la la hi pi ban sumar hi la dia. Ada ja badon kanu ka jing thut ru. Ki sala ban maramot hi. Hoan, kin salak ban maramat bat program yang yala dia hi. Ngatharai ka dan hi ka jing shap tiang kibriu. Yo poi kum kata ka por kin sa sha yo rai no haki. Kadon pi kong jing dai kata ka jing ong jong pi kan. Tang ba tang kini ki bladon mentaru. Kilala ashibur menyele ki jing baki kenduk mo ba. Hoan manda. Ba. Halor ketuka khana ka ba phlai thu nadu henne. La ja yu moi kitu ki robot pan. Kibriu ba peniat ya ke training center kila suba ayu re ayu. Kindat kansan kila ai shuti khat sans ni ha ke training center. Iman ki ko ban pendu ya bun ki mesin. Kham tam mi ki bala hamrem. Kamut ba kini ki robot ki hapat ne ai no kloi mo. Wa aran pan ula ong kita ki robot ban om le kerki.
namar bakim dei kum kini ki trade union jong Kibrio. Ki robot ki dan la ujong uput menteri kam. Ban das ngap ya kata ka jing le jong ki te. La sengu shisha kum Kibrio phima. Hoit ken mandam. Wat kini ki robot ru ki dan la ka jong temu mo. Ayu bikin le niki kisin jam bikin sim. Hoan. Hagata ka por bakia perkhat ka ban le. Ki let shakawe ka pak fitem. Ka long kum ka jakai kan du ban long jing lang kan mo badam. O kala along gum ta sha kong. Andala sedang kemdum. Kilai ong para maki baki deban mi no. Lim gum ta Kibrio gin sedang mansubas ni wiki. Ki pulet te kidang wat emba eu tau robot baja. Hoan. Nak takadaw kilai arai bakin om pendan kami ke telefon ne social media. Namar baki pulet ki kmi thu bha ya baro kilat ekran. Kini ki robot te kila don shisha jing start himo. Kala dei ka jing trekam juga artificial intelligence. Hoan. Lada kami ikut kom bagi akren ru para maki. Kelasuk ya kiru sampang pan pulih bahas pang joki mo badan. Kedai ba. Fitip kini jing start jong ini roban. Hadu aran lalap lagi jong kidak banya pen i para maki bakin sutu kiamut ayu. Ada penon kam lagi juk siki juk. Kasapoi ka por bon salah bang itu ayu kimon am. Hoat ken. Nah takadaw kini ki robot kilayarai ban om pendan kam shu ya ki ju. Wa aran pen i da kidak thamai janman laga sngi. Ke emo ba ka sinja malashim deg niki robot. Kini ki robot baro kila pensange alut ya ki jing trekam jong ki. Hakikam syakri pat ba. La sengu thik kum kinong tre juk tanal bher. Ki baju ya ki namar bam yu tulap mdai. Kalai serium kum tahi kong. Tang ba hakani kam dei ya ketulam. Ya ki jing dawa empat da tip tikna haka takapor baki sange trekam. Te ki akhi na ka benta ka ipat ba ha ba kum ta. Kidan kita long kan ki baong baki akhi na kabenta ka kerdan jongki haki imlang salang. Te apa kom ta ki bos sarkar kim sim ale ba don halor kata. Umia jong kata kanong ba ula kentu ya ki ban sange no ya ka jing akhi. Henry kim sengap ya kata ka jing kentu. Kamut hab ekran sabar menteri sarkar kan. Ma. Katahi kan ka ba ki temu ban le. Semula mudur mdai ba baki mesin klaan penbet ya kejing yaki hakani kerukom. Hoa nanda. Pitip kini lagi kilai kendu si menteri sarkar te. Ke ege jing dawa baki bo hakmat ju uma. Utau menteri te lawan poi ba ula keli yaki. Ke ege baki kwa. Nang ta kila juba baki kwa baik banyak keran habar habayu asngaulut barwa. Wat utau menteri ru rasu pelamo tarai. Ula ongken bahaka kam jong ukum nong mikman mat kum menteri pat jumat kum kata. Teke epat ba kata kejing dawa bagi labu. Kila dawa ban ningkong aka imlang salang kadai ban pediang yaki kum ki para nong song senang. Tate la juba pat kum no mau utau menteri. Ningkong tiu tau menteri rasu samen namar bagi dei tangki mesin. Tambah ula ai ga jubab dak baang baki imlang salang kalau ada pediang yaki nadu menu namar bala pendan kam yaki haki babun ba kiliang. Ki ipat ka jubab jong ki ba. Kita kila ong bagi la sotu kata tambah ki kampan baki dan yaki hong bat dei ban itu ya kita ki hok jong kiru. Ki hokum ki ko ba. Kila ong bagi roban ki dan ya ka hong ban wa jinga dala da ki shale ben haki jakatrei ni hagnu nu jaka. Ki ong ru badai ban ai ya ka hok jong ki kat kum ki kendon an. Kaan? Ni ka basong thamula amdai. Hoat kan? Tambah kini ki robot kila ong ba uniu menteri ula pau bhana ka benta ka jing trei hok jong u mat ki kmi lentiru ba un pen i ya ki wei kiri ba ki robot ru ki dan ya ka hok. Ba ba simrai kum kata jing dawa mo ba don. Ba ong pi utau menteri ru ula ong ba umla ban ai ya ka ei ka ba ki dawa. Tidang don syuk ba skiwi ki jing dawa bagi labu. Oh dang dan kila keren siapa ka jing yap ru. Tang ba haki te kamut ba ken sapan perano hadian kat tu kat nepor balakut ke samai trekam jongki. Ada perkat te kiru kiran hi ka hok ban em mo. Anda kelak temen ke masuk ong no. Kita ki robot ken ba balai ki kila ong. Ba ke jing pen perano yaki hadian balakut ke samai jongki. Om tang ba kalong basniu Henry kalong riu klau ru. Ade kila nang me berpenan kam kat kita kintin ru. Kan ayu pi ban penan kam haba kile ya ka jing pen kelaktian ni ka translation ka bastat bah.
Ya kini kijuk ki kentien kila ban bu ke bos kan mau jong kiru. Ngakan mau tapi. Dan aku kasih am bang baik YouTube. Kipen bagi robot kita tahu poetry. But ki job lu kita gaji aku bro. Oh, kalau dan dia sekawai ke jingja. Si sien bau robot ulah job ke kusnam ke jingya ko. Bat ki wei kiri ke jingya ko tahu poetry. Balai mo kidawa bagi dan ke hok ban wat hadin bakalakut ke samai trikam jong kiru. Kila dawa kumta namar baki ong. Ya ki machine dai ban petchwa. La dang la ni ban penbha su yaki. Bakin ya ha bat ki por baki La bak don ban le kata. Kila judan gi machine bala ban kentiu bat penbhai kurukam trikam jong ki. Kiton ki robot ru bala ban dan ya ke jing sngo. Bat kila ban mentoi biang ha ka imlang salang. Dada perkhat kata te. Kini ki machine ki ladap aji muntoi shi bon ke imlang salang. Pas muda hi perkhat na mentajung kiru. Halor kata ka jing dawa menteri la ong kupno ba. Tewla ong ba uha ban ra syak ken hun menteri bane kran. Ulah pak bang sange shwa ame ke jaki jong ki. Ho tama kila berngam balada am ai ke jing dawa jong ki ken beteng ban sange trikam. Ban peniat ikam ki jam khalam makiru. Kalau ka ba e bha mo gini kisngi. Ho ken menteri ula pan por naki bal ula ong ba uha ban kran shwa bat umla ban simrai marwe. Ka basop tenat basung phala si sya phi ba ta khana jeng phi de. Kadai ken kun. Man ba iba don wasan ni am. Tang ki khana phala sudah. Sutanat mo ban yo ban tu khana gum ni te. Ta ken phi. To phi ngar ngan ya no phi ngap ban le thiet jing thiet khindian. To phi karki yu kata e shong shwa kan. Di shwa da ka sha. Oh to ngan di sha shwa phi. Ngangit phi dan gi jing bam phala man ta kasni. Namar ba man bang awan chani ngayo jing bam phala bet man ka genti hang ni. Kum ba yo khana phala ma phi nanga. Kadai kan. Kabadai. Paralog nong sngam, ketumentan kelalong ke sains serial syakala syai. Bat pilayok sngau ya kebenta ba arpusau, kabla ai kerteng, ka jing sngau tu syapang kaladi. Kibalai sim bentah ketuk program kilalong iban kerjaan karnayor, iri judia renga, ilamprang senginong put, i rosarin dekar, bat i krau perkat tangkio. Yaka skript la penbit penbiang du Dr. Manas Pratimdas, bat Dr. Biki Tiagi. La penwandur sekaktian kasi dari Richmond Karluki. Te hakabai day bat kebenta ba arpusau mentakas ngi ngidon kini ki artli ki jingkeli ban pensengau sepi ki paralog nong sngam. Ka jingkeli ke beningkong kalong kumni. Ka ei kabala sniu ha urobu kabala penlong ya u ban yaj kulmar. Ngan ong biang ya ke jingkeli ke beningkong. Ka ei kabala sniu ha urobu kabala penlong ya u ban yaj kulmar. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Ya u ei la wengno na urobu ba sngau mentoy ban lech pai sa karkhana. Ngan ong biang ya ka jingkeli ka ba ar. Ya u ei la wengno na urobu ba sngau mentoy ban lech pai sa karkhana. Pila ban pai ki jubab ki jongpi da ka ba pichu pa de ki SMS sa uni number. Kendai prahan real lai not kendai san hinyau not iwei. Ngikwa ban pinken mawi pi kinong sengap, bahaman bakut jong kawai pakawai ke benta, jong kane ke sains serial syakala syai. Ngin bu sepi kinong sengap ya artli ki jingkeli. Bat lada pipa e ki jubab ki badai, nakaliang ke jongi, ngidon ijing ai sngobha ban ai syakita ki bapa e ke jubab ke badai. Henrei, lada don palat iwei. Lani, lada don bongut ki bapa ya ke jubab ke badai. Nakaliang jongi,
ngin penlong ya ka khalai nusep bat ngin sejet tang iwe nong job iban yo ye chai jing as ngobhan nangi bat ya ka kerteng jing tai nong job ngin sepen bena hakawei na kibenta jongkane ka science serial tis ngobha yai ab bat ngap bat yai shim benta hakane ka radio science serial dak ba pipa iki jubab ki jongpi shau ni number kendai prahan rio lai not kendai san hinyo not iwe ni kwa ban pen kan mauru balada pidon kino ki jingtho hakabai day bat kane ka radio science serial pila ban pha diki SMS shauni number kendai prahan rio lai not kendai san hinyo not iwe katung la pois ko bakut jong kane ka radio science serial bomenta kasngi kabla wan lam sepi daka AIR FM jongpi ringkat ka jinget relang ka Vigyan Prasar Noida berka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kanik program kalawan sepi naka AIR FM jongpi.